ban pendap klay ka kamram bang ide bang la ka Jingiathep vote hakawat ka Nyngkong syakayeng darbar Lok Sabha nak Bynta ki Shispa Artli ki constituency kilas dang menta kasngi hakaleng ka Riew India na do kapor hanyo baje min step hado saw baje janmit Hawes Khasi Hills district la sakhi ka Iashim Bynta jongki Samla ki bedang yo Thep vote Nyngkong badru ki Riew Tymmen haki constituency bapher layo iba hakikat tu kat ni teli ki Thep vote ki pat ba ki layeng da ulan ubajrong ban up ki pali ki jongki kat ba hakikat tu kat ni ki pat ki duna bha ki Riew uwe ni ki Samla ubadang yo Thep vote Nyngkong ulaong ba kadei ka kamram ka jongki ban let Thep vote namar ba kadei ka laway jong ka jat bin Riew kat ba uwe ni ki Riew Tymmen ulaong ba ki kirmen ba uniu MP ba ki jet unla banwan ra ka jingkala haka jilla haka bayadei bat ka roy kapar bat kumjo ka shongsuk shongsngan wan pun ta bang wan da sel re kedai ka kli jungi bat tebut ma ni ku Samla long kala we jong ka jet Riew ini dan step kumne kumangi Bynta ba wan dari jingi ni don hang ni klem gonu ke jingma klem gonu ke jing sngau pla dari daus nami election ki compare ni so thu jing podor jong tau nong mi smat jingi ban lai ke parliament